ba ïeit ha shitom baroh bad ha ktien. Une U Jisu u long u nongïarap ïa ka jingim jong nga bad ïa ka jingim jong phi. Kaba ngi sngewthuh u lok nongïarap uba kloi lane uba lah ban ïarap ïa nga ïa phi, tang une uta u long U Jisu Khrist. Ngi dap ka jingsngewnguh bad ka jingainguh ïa U Blei namar ka jingbha shibun, namar ka jingïeit bad ka jingisynei ka jong u ka long kaba shlei ïa kaba ngi i ïa ka jingim jong nga jong phi. U long uba kloi lane u long uba ïarap ïa nga ïa phi. Ngi dei ki khun ki jong U Blei, phi long ki khun ki jong U Blei. To ngin ai ka burom ka jingïaroh sha U Blei baroh. U Blei jong nga, U Blei jong phi, u long ba dei ban ïoh ïa ka burom bad ka jingïaroh. Bad nga da ai khublei ïeit ïa phi baroh uwei pa uwei, para bangeit ba ïeit ha U Jisu Khrist. Lyngba da ka jingïeit ka jong U Jisu nga ai khublei ïa phi. Lyngba ha ka kyrteng kaba thiang bad kaba im kaba don bor ka jong U Trai jong ngi ba u long U Jisu Khrist. Ka bynta ha kane ka por kaba ngin ïa ïohsngew ba ngin ïa puson ka long ka dei na ka ktien ka jong U Blei. Kata ka long shaphang ba une U Blei u long uba sumar ïa nga lem ïa phi. Ka nongrim ka long ba ngin ïa puson lang na ka kitab Jingrwai Salm 121, dkhot kaba 5. Sngap. To ïa plie lang, ïa pule lang bad ïa puson lang, ïa pyrkhat lang ïa kane ka ktien jong U Blei. Ka kitab Jingrwai Salm u Dabid na kaba 121, ka dkhot kaba 5. Ki kyntien kiba ong kumne, sngap. U Trai u long u nongsumar jong me. U Trai u long ka jingkah jong me ha ka kti kamon jong me. Kane ka dei kata ka ktien ka long ka jong U Blei. Bad kane ka dei ka long kata ka ktien ïa kaban pynkdang ïa nga ïa phi. Kane ka long ka dei kata ka jingbam kaba bang tam bad kaba thiang tam ha ka jingim jong nga ka jong phi ba ki long ki jong U Jisu. Kane ka long kata ka jingbam kaba kordor haduh katta katta. Bad ka long kaba thiang kaba bang tam haduh katta katta. Kane ka ktien jong U Blei. Sngap ba kane ka ktien jong U Blei, ïa kaba ngin bam, ïa kaba ngin puson ïa ka, ïa kaba ngin tei ïa ka mynsiem jong ngi, ïa kaba ngin tei ruh ïa kata ka jingim jong nga ka jong phi ha U Jisu Khrist. Ki kyntien ki jong U Blei ki kren kumne ba nyngkong, sngap. U Trai u long u nongsumar jong me. U Trai u long u nongsumar jong me. Ngi sngew shngaiñ bha, ngi sngew shngaiñ bha. Bad ngi sngew kmen. Bad namar balei ka shlei ka dap ha ka dohnud jong ngi da ka jingkmen. Bad ngi sngew shngaiñ namar ngi ïohsngew kane ka ktien jong U Blei. Namar ngi ïohi ba kane ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa nga ïa phi kaba ong ba U Trai u long u nongsumar ïa ka jingim jong nga, ïa ka jingim jong phi. Ka pynshlei ïa nga da kata ka jingkmen, ka pyndap ïa nga da ka jingkmen, ka pyndap ïa ngi da kata ka jingkmen. Bad ka long kaba pynlong ïa ka jingim jong ngi kaba ngi sngew skhem, bad ka pynlong ïa nga ïa phi kaba ngin sngew kata ka jingsngew shngaiñ namar ngi don U Blei uba khraw. Ngi don U Blei ba don bor. Ngi don u Syiem uba kham khraw uba halor tam. Ngi don uta uba khraw halor kiba khraw. Ngi don uta u Syiem halor ki syiem. Uta u dei U Trai jong ngi ba u long U Jisu. Ngi don u Jisu, ngi don une U Blei uba sumar ïa ka jingim jong nga, ïa ka jingim jong phi. Ïa kaba ngi ïohi ba une U Blei jong ngi um ju eh noh ïa ngi, um ju eh rangli ïa ngi, um ju eh khunswet ïa ngi, um ju eh ïa ngi. Ka mei ba ai buiñ ïa nga ïa phi, i dang lah ban klet ïa ngi. Hynrei une u Jisu, une U Blei jong ngi, um ju klet ïa ngi bad um ju eh khunswet ïa ngi. I mei ba ai buiñ i dang lah ban klet, i dang lah ban eh noh ïa ngi. Hynrei une u Jisu um ju klet ïa ngi bad um ju eh khunswet ïa nga, um ju eh khunswet ïa phi. Phi long kumne, nga long kumne, ngi long kumne, dei da kata ka jingri ka jong U Blei, dei da kata ka jingsumar ka jong U Blei. Ïa kaba ngi ïoh long kumne, kaba ngi ïeng, kaba ngi ïaid, kaba ngi kren, kaba ngi trei, kaba ngi ktah, kaba ngi ïaid, kaba ngi ïeng, kaba ngi long kumne, ka dei lok ba ïeit ka jingsumar ka jong U Blei, ka dei kata ka jingïeit ka jong U Blei, ka dei ka jingsumar ka jong U Blei. Lada ym don ka jingsumar ka jong U Blei, ngam lah ban long kumne, phin ym lah ban long kumne, ngim lah ban long kumne. Baroh ka dei ka jingsumar ka jong U Blei. Ïa kaei ba ngi mad ha ka jingim jong ngi, lada ngi kynduh ïa ka jingeh, lada ngi mad ïa ka jingeh, lada ngi don ha ka jingeh, une U Blei jong ngi um ju eh noh ïa ngi. Ngi sngew la khia ha kane ka jingeh. Ngi sngew ngim lah kit shuh ïa kane ka jingeh. Ngi sngew ngim lah shuh ban ïaleh ïa kane ka jingeh. Ngi sngew, ngi la sngew duh mynsiem bha. Ngi la sngew ba la khia. Ngi la sngew ba ngim lah kit shuh. Ngi sngew ba ngi la duh jingkyrmen ban jop ïa ka jingeh. Hynrei ïa kaba ngi ïohi ba une U Blei jong ngi u sumar ïa nga, u sumar ïa phi, um ju eh noh ïa ngi, um ju eh khunswet ïa ngi, ngi jop ïa ki jingeh. Hapdeng jong ka jingïaleh ngi ïohi da ka jingpynlah ka jong U Blei, da ka jingdon ryngkat jong U Blei, da ka jingpynshait bor ka jong U Blei, da ka jingkyrshan bor ka jong U Blei, da ka jingsumar ka jong U Blei, kaba ngi ïoh long bad kita kiba jop ïa ka jingeh. Ngi jop ïa ka jingeh, ngi jop ïa ka jingeh lyngba da ka jingsumar ka jong U Blei, lyngba da ka jingsumar ka jong U Blei. Haba ngi mad ïa ka jingeh, ngin pan na U Blei ka bor ba ngin ïaleh ïa ka jingeh, ba ngin jop ïa ka jingeh. Namar ngi hap mad ïa ka jingeh. Lada ngim mad ïa ka jingeh, lada ngim kynduh ïa ka jingeh, ngim nang ban long rangbah. Phim lah ban long rangbah, ngim lah ban tip kumno ban long rangbah, ngim sngewthuh kata ka khia, ngim sngewthuh ka sting kumno, ka khia kumno, ngim sngewthuh kata ka lynti jingïaid jingïadei bad U Blei haduh katno kan long janai, lymda ngin mad ïa ka jingeh. Dei te ka daw haba ngi mad ïa ka jingeh, haba ngi kynduh ïa ka jingeh, ym dei ba ngin ong ïa U Blei, A Blei pyllait ïa ka jingeh. Ngin ong, A Blei ai bor ïa nga, A Blei pynshait bor ïa nga, Blei kyrshan bor ïa nga, Trai ïarap ïa nga ngan ïaleh ïa ka jingeh, ïa kaba ngan jop ïa ki, nga kyrmen da ka jingsumar ka jong me, da ka jingdon ryngkat jong me, da kata ka jingsumar ka jingdon ryngkat jong me, da ka jingpynshait bor jong me, nga jop ïa kane ka jingeh Trai. Nga da lade hi ngam long ei ei ruh em. Khlem ma me ngam long ei ei ruh em ko Trai. Lada ym don ka jingdon ryngkat jong me, lada ym don ka jingïarap jong me, ngam long ei ei. Namar U Jisu u ong, khlem ma nga phim lah ban leh ei ei ruh em. Ka long kaba shisha, khlem U Jisu ngim lah ban leh ei ei ruh em. Khlem U Jisu tang ban rah tang kawei ka kti ngin ym lah. Khlem U Jisu tang ban ïaid tang shi u rah ka kjat ruh ngin ym lah khlem U Jisu. Khlem U Jisu, khlem U Blei ngim long ei ei. Kane ka jingim jong nga, kane ka jingim jong phi, khlem U Jisu, khlem U Blei ka long phim lah ban leh ei ei ruh em. Namar U Blei u ïeit ïa phi, namar U Blei u ïeit ïa ngi, u pynlah ïa nga ïa phi, u pynlong ïa ngi kumne kaba ngi long da kata ka jingïeit bad da kata ka jingbha sbun ka jong u. Ong hangne U Trai u long u nongsumar jong me. Ngi ïohi ba U Blei sumar ngi hapdeng jong ki jingeh. Lada ngi mad ïa ka jingpang ka jingshitom, lada ngi kynduh ïa ka jingshitom, ha ngi ngi sngew ngi la duh jingkyrmen ban ïoh khiah. Ha ngi ngi sngew ba ngi la duh jingkyrmen ban ïoh lait ïa ka jingpang kaba teh kaba khum ïa ka dkhot met ka jong phi, kaba teh kaba khum ïa ka dkhot met ka jong phi. Haba mad ïa ka jingpang, haba ngi kynduh ïa ka jingpang ka jingshitom ha ka jingim jong ngi, ngi sngew, ngi la sngew duh jingkyrmen. Teng teng la wan ha ha ka jingmut u briew, la wan ha ka jingmut u briew, la sngew duh jingkyrmen ban ïoh khiah lane ban ïoh lait na kata ka jingshah teh shah khum jong kata ka jingpang ha kane ka dkhot met ka jong phi. Hapdeng kum kine phi tip ne em, une U Jisu, une U Blei jong ngi, u dei u nongsumar ka jingim jong nga ka jong phi. Kane ka mynsiem kaba, kane ka jingim kaba nga ring mynsiem, kaba nga tan mynsiem, kane ka long ngi tip ha ka don, ka don, ka don ha kata ka jingri ka jong U Blei, ha ka jingsumar ka jong U Blei. Namar ngi tip phi dei ki jong U Jisu, ngi long ki jong U Jisu, ngi don ha ka jingri, ha ka jingsumar ka jong U Blei. Hapdeng ba ngi sngew la duh jingkyrmen, hapdeng ba ngi sngew la kut lad ïa ngi, ym don lad lynti shuh ïa ngi, hynrei kynmaw, ngi don U Blei ba khang khraw, ngi don U Blei ba don bor, ngi don U Blei ba khlieh tam, ngi don une U Jisu U Blei ba im, Blei ba don bor, U Blei ba khraw tam. Ngi don U Jisu u nongsumar ïa kane ka jingim jong nga ka jong phi, u nongsumar kane ka dkhot met ka jong nga jong phi ruh, u nongsumar kane ka ryngiang ka jong nga ka jong phi. Ngin ym khih khuslai bad ngin ym kurmar jingmut haba wan kine kum kine, phi tip ne em. Teng teng ngi kum ki briew ngi kurmar ka jingmut jingpyrkhat. Ngi la sngew kurmar ka jingmut jingpyrkhat. Oh, ngi la sngew lynga ka pisa ka mynsiem ruh kumjuh. Ngi la bun ki briew mad kum kine. La don ka jingsngew pisa, ka jingsngew lynga ka mynsiem. La sngew don ha ka jingkurmar ka jingmut. Hynrei tang kane kawei ka long, ngin ym phai shano shano, ngin ym peit shano shano, ngin peit tang shane ka jingkular ka ktien ka jong U Blei. Ngin peit tang shane ka jingkular ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka ong, hangne ngi don U Jisu uba sumar ïa nga, uba sumar ïa phi. Ngin ym khih khuslai, ngi don tang kawei ban ngeit ïa ka ktien jong U Blei. Ngi don tang kawei ka long ban long ban sngew shngaiñ, ban don kata ka jingsngew skhem, namar la don ka jingkular ka ktien ka jong U Blei. U Jisu nongsumar ïa ngi, U Jisu nongïarap ïa ngi, U Jisu u long uta u nongpynkhiah ïa ngi. Hapdeng ba ngi sngew la kut lad, ym don lad shuh, ngi don U Jisu uba lah ban pynkhiah ïa ngi. U Jisu u ong lada phi ngeit, ym don kaba ym lah ha khmat jong u. Kaei kaba ym lah ha U Jisu, ym don kaba ym lah ha U Blei. Ym don kaba ym lah ha U Trai jong ngi U Jisu Kynrad jong ngi. Baroh ka long kaba lah ha U Blei. U Trai u long u nongsumar u jong me, O Trai jong nga. Une U Jisu ba u long U Trai jong ki met ki mynsiem ki jong nga ka jong phi. Une U Jisu ba u long U Trai jong ka jingim jong nga jong phi. Une U Jisu u long U Trai jong ka bneng, U Trai jong ka khyndew. Ka bneng dei ka khet ka jaka shong ka jong u. Ka khyndew ka jaka ïoh ki kjah jong u. Ka jingim ka jong nga ka jong phi, kaba ngin aiti ha u, ba ngin tei kata ka ïing ka jong u ha ka jingim jong nga ka jong phi. Lok ba ïeit, une U Jisu u long u nongsumar. U nongsumar ïa nga ïa phi. Lada ngi don hapdeng ka jingsngew kyrduh, hapdeng ka jingsngew ba ngi long ngi la sngew kut lad, ngi la sngew la kut lad, ym don lad don lynti shuh ïa ngi, ngi mad ïa kine, ngi kynduh ïa kine ha ka jingim jong ngi kum u briew. Ha ka jingim jong ngi kum u briew ngi mad ïa kum kine, ngi kynduh ïa kum kine ruh kumjuh. Ha ka jingim jong ngi ngi mad ïa kine bad ngi kynduh ïa kine ha ka jingim jong ngi. Ngi sngew ba ngi la kut lad, ym don lad shuh ïa ngi, ngi shem kata ka jingkyrduh. Hynrei une U Trai jong nga ka jong phi, phi tip ne em, u long uba bha, bad u long U Blei ba sbun, bad U Blei u pyrkhat na bynta ka jong nga ka jong phi, na ka bynta ka jingbha ka jingim ka jong nga, na ka bynta ka jingbha ka jingim jong phi, na ka bynta ba phin ïoh long janai, na ka bynta kaba ngan ïoh long janai ha khmat jong u. Bad phi tip ne em, u pynkynduh ïa ngi lyngba kine, ba ngi teng teng ngi mad ïa ka jingkyrduh, teng teng ngi mad, ngi sngew la kut lad, ym don lad shuh ïa ngi, ym don ei shuh, teng teng ngi sngew kum kine, hapdeng kum kine phi tip ne shipor U Blei u peit ïa ngi. Hynrei ngin ïaksaid da lade, ngi tip une U Blei u pyrkhat na bynta jong nga ka jong phi, bad u pyrkhat na ka bynta ka jong nga jong phi, ban long bha ka jingim jong nga ka jong phi, bad ïa ka ban long janai ha khmat jong u, ban long janai ha khmat jong u bad ka jingim jong nga jong phi. Hapdeng kum kine ngin ym sngew khuslai, bad ngim dei ban kurmar jingmut, ngim dei ban sngew lynga pisa. pisa, ngim dei ban sngewduh mynsiem, hynrei ngin don beit, ong, une U Trai jong nga, une U Blei jong nga, u ïohi ïa nga bad u tip ïa nga, bad uto uba la pyrkhat kham bha ma u ïa ka jingim jong nga, uba tip kham bha ïa kine kiei kiei baroh. Hynrei khnang ba ngan ïoh long bha, khnang ba ngan ïoh long janai, u pynkynduh ïa nga kumne ba ngan kynduh, kum kine ba ngan kynduh, ba ngan mad ïa kine. Hynrei u pynkynduh ïa ngi kum kine khnang ba ngin ïoh long janai ha khmat jong u. Hapdeng ba ngi sngew la kut lad, hapdeng ba ngi sngew ym don lad shuh, phi tip ne em, une U Blei uba bha ba la pynkhreh ka lad ka lynti na bynta ka jong nga jong phi, phi tip ne em, kaba bha tam la pynkhreh na ka bynta ka jong nga, na ka bynta ka jong phi. Hynrei phi tip ne em, kumba jia ïa u briew jong U Blei, kumba U Blei u ong, kñia na u Isak, u Abraham, hapdeng kum kine u plie u khun tang marwei ban leit ai sha U Trai, sngap kaei kaban jia. Hapdeng kum kine ruh kumjuh, uta u briew ba ngeit ïa U Blei bad u kohnguh ïa U Blei bad u leh ïa kaei kaba U Blei u ong. Hynrei kaei ba U Blei u kren, u leh ïa kata, leit ai sha U Trai, leit ai sha U Blei, bad ka mut kaba ai lut, U Blei u pyrkhat na ka bynta ka jong u ba kan long janai kata ka jingngeit jong u, ba kan long janai, namar U Blei u pyrkhat na bynta ka jong nga ka jong phi, na ka bynta ka jingbha ïa nga, na ka bynta ka jingbha ïa phi, na ka bynta ba ngin ïoh long janai shisha ha khmat jong u. Phi i ne em, U Trai la pynkhreh ka lad nadien kumno ka blang, phi i ne em. Kane ka long U Trai, haba ngi mad kata ka jingkyrduh ruh, ngi la sngew ba ngi la kut lad, ngi la kut lynti, ym don lad lynti shuh. U Trai te tip lashai shisngi la pynkhreh ka lad ïa ngi, la pynkhreh ka lynti ïa ngi. Ngi donkam kata ka jingïaishah, ngin ïaishah, ngi donkam kata ka jingïaishah, ka jingïaishah kaba ïalam ïa nga ïa phi sha ka jingjanai. Hapdeng kum kine, ko lok ba ïeit, ngi tip ba U Trai um ju ïeh khunswet ïa ngi, um ju ïeh rangli ïa ngi. Ma u keiñ ba tip kham bha ïa nga ïa phi. Namar ngi tip ba dei U Blei, namar ngi tip ba dei U Jisu U Trai jong nga jong phi, u nongsumar ïa nga, u nongsumar ïa phi, u nongsumar ïa ka longïing ka jong nga, u nongsumar ïa ka longïing ka jong phi, u nongsumar ïa ka jingim jong nga ka jong phi. Dei une keiñ ba u dei uta U Trai jong ngi, U Jisu Khrist. U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ngi donkam tang kawei, ngin shaniah tang ha u, namar ngi tip ma u keiñ uba sumar ïa nga. Ngi tang kane kawei, ban bret lut sha u, ban ai lut sha u baroh, ong, Trai ka jingim jong nga, nga ai lut sha me. Trai Jisu, nga ai lut sha me. Namar nga tip ba na ka ktien jong me ka la dep kren. Nga ngeit ïa ka ktien jong me. Namar kane ka ktien ka jong me, kane ka jingkular ka jong me, Trai, ïa ka me la pynkup bor kane ka ktien ka jong me. Ïa ka me la pyrsad mynsiem, Trai. Namar kane ka dei kata ka jingkular ka jong me. Nga ngeit, Trai, ïa kane. Nga ngeit, A Blei, nga pdiang ïa kane. Bad nga ngeit ïa ka jingim jong nga, ngan shaniah ha me, Trai. Ngan aiti ha me, nga tip, Trai, me dei u nongsumar ïa ka jingim jong nga. Me long uta U Trai, u nongsumar ïa ka jingim jong nga, u nongsumar ïa ka jingim jong phi, u nongsumar ïa ka jingim ka jong phi. Ngin im kata ka jingim kaba kohnguh ïa U Blei, bad ïa kaba leh ïa ka mon jong U Blei, bad kaba pynsngewbha ïa U Blei, bad kaba ïeit ïa U Jisu ban sumar ïa la ka jong ka jingim. Ka bynta kaba ar ong hangne, sngap. U Trai u long ka jingkah jong me. U Trai u long ka jingkah jong me. U Trai u long ka jingkah jong me. Une U Trai uba U Blei jong nga jong phi, u da ïeit ïa nga, u da ïeit ïa phi haduh katta katta, ba kata ka jingïeit ka jong u ïa nga ïa phi, ïa kaba u sumar ïa nga ïa phi, bad ïa kaba u kdup ruh ïa ka jingim jong ngi. U kdup ïa ka jingim jong nga, u kdup ïa ka jingim jong phi. U ñiewkor ïa nga, u ñiewkor ïa phi. U kheiñ kor ïa phi, u kheiñ kor ïa nga. Namar phi long kiba kordor ha khmat jong U Blei. Namar ngi long kiba kordor ha khmat jong U Blei. Namar U Blei u sngew kordor ïa phi. U Blei u sngew kordor ïa ngi. Kata ka jingsngew kordor jong U Blei ïa ngi, namar U Blei u la thied ïa ngi da kata ka dor kaba rem. U Blei u la thied ïa ngi da kata ka dor kaba rem. Ïa kaba u la siewspah ïa na bynta ka jong nga, ïa kaba u la siewspah na ka bynta ka jong phi halor ka diengphna. U la thied ïa ngi da kata ka dor kaba rem. ktien. Dei te ka daw U Jisu u da sngew kordor, bad u da sngew kordor, u da kheiñ kordor, u da ñiew kordor ïa phi. Namar phi long, namar ngi long kiba kordor, kiba kordor ha khmat jong U Blei. Phi dei kiba kordor ha khmat jong U Blei. Mutdur phi ha lade. Puson phi ha lade, kano kano ka tiar kaba ngi thied ka tiar kaba rem. Kano kano ka tiar kaba phi thied, lada phi thied ka tiar kaba rem, phi sngewthuh ba phin thied ïa kata ka tiar kaba rem da kaba phi trei shitom, da kaba phi shah shitom, da kaba phi trei shitom ïa kaba phi lah ban ïoh thied ïa kata ka tiar kaba rem. Ynda phi ïoh ban thied ïa kane ka tiar kaba rem, hangta phin sngewthuh ba long kane ka tiar ka long kaba kordor ïa kaba don ha ka jingim jong phi kum u briew ruh. Phi sumar ïa kane ka tiar, phi sumar ïa kane ka tiar, bad phi da ñiewkor ïa ka, phi da kheiñkor ïa kane ka tiar ruh kumjuh. Ka daw namar ka long ba phi thied ïa ka da kata ka dor kaba rem. Katno tam une U Blei jong nga jong phi, katno tam une U Trai jong ngi, katno tam une U Jisu Kynrad jong nga jong phi, ïa kaba U Blei une U Trai jong ngi u la thied ïa nga, u la thied ïa phi da kata ka dor kaba rem, u la siewspah ïa nga da kata ka dor kaba rem, da kata ka jingtrei shitom U Kynrad jong nga jong phi, ïa kaba u kit ïa ka jingpalat, ka jingryngkang, ka jingkhia, ka jingkit jong U Trai. U kiew halor diengphna, la kyntiew ïa u halor ka diengphna na ka bynta ka jong nga, na ka bynta ka jong phi. Kata ka long kaba U Blei u da ïeit ïa nga ïa phi. Kata ka long kaba u la thied ïa kata ka dor kaba rem bad u la shim ïa nga, u shim ïa phi. Phi long kiba kordor ha khmat jong u. Phi tip ne em, U Blei um shah kawei ka mynsiem kan jot. U Blei um shah kawei ka mynsiem kan sakma. U Blei u kwah ïa baroh ki mynsiem kin lait im. U Blei u kwah baroh ki mynsiem kin lait im. U Blei u kwah baroh ki mynsiem ba kordor ba un ïoh lut ïa ki. U Blei u kwah ïa baroh ban sumar. U Blei jong ngi u kwah ïa baroh ki jaitbynriew, u kwah ban sumar lut ïa ki briew. U kwah ban sumar ïa baroh. Um shah kawei ka mynsiem kan sakma. Um kwah ba kawei ka mynsiem kan jot. U kwah ïa baroh. Hynrei da kata ka jingïeit ka jong u, u da kda bad u da kah ïa nga ïa phi ba kano kano kata ka jingpynjot kan ym lah. Hangne ka ong U Trai u long ka jingkah jong me, kaba mut ba ngi don ha ka jingkah jong U Blei. Ngi don ha kata ka jingri ka jong U Blei. Ngi don ha kata ka jingsumar ka jong U Blei. Ngi mynta phi tip ne em, ngi don ha ka jingai ei, ka jingai ei, ka jingai ei jong U Blei. Ngi ïoh ban rieh tngen ha ki thapniang ki jong U Jisu. U Jisu namar u ïeit ïa ngi, u la pynsuk ïa nga ïa phi. Ha jaka ban khia ka diengphna jong nga ba, hynrei U Trai u shim ïa ka diengphna jong nga. Hynrei u i namar nga da lade ngam lah ban bah, hynrei u shim ha lade ban bah ïa kane. Phi i ne em, u pynsuk ïa nga, u pynsuk ïa phi, lok ba ïeit, hynrei u ai ha ngi ïa kata ka diengphna ka jong u. Ba ngin shah shitom na ka bynta ka jong u, ïa kaba ngin im na ka bynta ka jong u. Kata ong U Blei kam dei ka long kaba khia, hynrei ka long kaba sting, ong U Trai. Ka diengphna ka jong U Jisu ka long kaba sting. Hynrei lok ba ïeit, kane ka long ngin ym sngew khuslai, ngin ym sheptieng. Ngi don ha ka jingsumar jong U Blei, ngi don ha ka jingkah jong U Blei, ngi don ha ka jingkah jong U Blei. Hynrei ngi sngew skhem ka jingim jong nga ka jong phi. Ngi sngew skhem ka jingim jong ngi haba kren ka ktien jong U Blei, haba kane ka ktien jong U Blei ka dei ka long kata kaban kren, kaban kyrshan ïa ka jingim jong nga bad ïa ka jingim jong phi. Haba ngi pule ïa kane ka ktien ka jong U Blei, haba ngi puson ïa ka ktien jong U Blei, ka wan ha ka jingim jong ngi kata ka jingsngew skhem, ka wan ha ka jingim jong ngi kata ka jingsngew shngaiñ, namar ngi don U Jisu, namar ngi don U Blei. U Blei un kyrkhu ïa kine ki ktien ba ïohsngew ha ka por kaba mynta. Un kyrkhu ïa ngi baroh, ïa phi ki kong ba ïohsngew ha ka por kaba mynta, bad ïa phi uwei pa uwei baroh ba ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Te to ha kane ka por mynta ngin poi sha ka bynta ïa kaba ngin duwai, ban duwai kyrkhu ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Lyngkot ha kane ka por ngi duwai na ka bynta ka jong phi ki lok baroh kiba ïohsngew ïa kane ka khubor jong U Trai kumjuh. To ngin duwai. Ngi ainguh ïa me Trai, ngi sngewnguh ïa me A Blei. Ngi ïohsngew kane ka ktien ka jong me, ïa kaba ngi la shah shkor kane ka ktien jong me. Nga sngewkmen Trai, bad nga ainguh ïa me Trai. Namar A Blei ko Pa bieit, namar me kular lyngba kane ka ktien ka jong me. Trai Jisu, nga dap ka jingsngewnguh ïa me. Trai, nga dap ka jingainguh ïa me ko Trai. Namar ka jingbha ka jong me, namar ka jingïeit jong me Jisu bieit. Trai, khublei shibun ka jingbha ka jingïeit jong me. Trai, ngi ïeit ïa me Jisu, me tip A Blei bakordor. Kyrkhu ïa ki paralok ko Trai. Kyrkhu A Blei ki lok baroh ko Trai. Kyrkhu ïa ki paralok baroh kiba ïohsngew kane ka ktien ka jong me. Kyrkhu ïa ki lok baroh kiba ïohsngew kane ka ktien ka jong me. Trai, kyrkhu ïa ki, ïarap ïa ki A Blei jong nga. Ïa ka men sngewsynei isynei lem ko Blei jong nga ha kane ka por ka mynta. Kyrkhu ïa ngi uwei pa uwei baroh. Trai, nga aiti ha me A Blei. Ngi duwai ngi pan kane ha ka kyrteng U Jisu ha la karta ruh de. Amen. Amen. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh na bynta ka burom jong u sa shisien. Amen. Amen.